riewkynthei ba imsngi tu penslia yang na umensim aku jongmi kat ba ngadang Pule ya ka ktien ka jongmi ai ba nganyo sngo ya ka sur jongmi ka bapasyo ha ka mensim jonga ai yang ka jingstan jingshampang ban sngo thu ya ka kubur ba mi ai yang ai ba ka ktien ka jongmi kan long ka jingmen ya ka donut jonga bat long ka syarak ya ki kejat jonga ai yang ka bor bante ya ka jingim jonga halor ka ktien jongmi tu ai ba ki e baro kin long hanga kat kum ka ktien jongmi pen kemen yang haba ngayo sngo ya ka ktien jongmi bat nganri kendong ya ka gren kutrai nga ka syakri jongmi ngasngam ka jing Pule na ka gospel u Lukas ka lenong arpuwe dekhot iwe hadu sau ka jingtyrwa ka riewkynthei Puji su lakmit bat ulayo I ya ki baruspa ba kiano jen ai sopa ha ka jingken show jong ka temple ulayo I ru ka wei ka riewkynthei ka baduk ka bano arteli ki pesa ula ong nga ong hapi ba kane ka riewkynthei ka baduk kalano khampalat ban ya ki wei pat baro na ba ki wei pat ki laterwa ki jen ai sopa na ka jing pahu jongki Henry maka la kaduk kala ai baro kat ba kadon ban im ka khbor babha utrai As Jesus looked up, he saw the rich putting their gifts into the temple treasury. He also saw a poor widow put in 2 very small copper coins. Truly, I tell you, he said, this poor widow has put in more than all the others. All these people gave their gifts out of their wealth, but she, out of her poverty, put in all she had to live on. ka jing yaro ya me ko kres